street shiki khon ke hajar kinong sanshar na du snong rat hima ilaka ba ngi na kalian na jong ka seng HITU ila depan pen khare bangin kandon ke jing sam kotlin knop ha khandai lat ha ko por khat ar baje ha ka khandai tarik jelio ar hajar ar pu ar halor kamat bangi dawa ya ka jella la jong kata ka khasistit balingi dun kam ya ka jella ka bakarpan bat balingi dawa ya pamenta ka jing dawa ka jongi ka dei halor kat kum ki dulir bane kata ka interim documents ka ba ila de biasa ya instrument of accession but the next agreement ha ka khanyo trek kos ka khandai spa sabu khra tingi ngis kem ba kipat ba bri nyu trek bakin wan ha ga ne gasni man shimi ga ne ka kot kono makiru kin sa ya sam pateng kipat ba khnang ba ka jing dawa ka jongi kan urlong ba in petu ya ka ai ka respond na kipat ba hadin nang ta ngin sal tiat pat ka jing kan social hi khnang ba kane ka jing dawa jela jongi kan nong ba basis ko blesho